Office jauh Deputy Commissioner East Jantir District akas nam arjar khatpra kalapan mi ia koi ke promo video nagam taban pen paunam ya ki tourist spot ani ki jaka jong kai ki badan napo East Jantir Hill District lengwa kan ka video lapan i syaka perthai ya ka spa mariang ka badan hapo jong kan ka district ya ka baki beri jutip bodan tau doyong naikim tepat ya kan don jike kshat ki bi internet ya ke jingdan jiki lum kiwa bat khamtam ya ke jingdan jiki krem ki balong ki krem ki ba paunam bha ka jalla bat kamjuru ki ba paunam hari India bar ka perthai hi barokowei lengma ka jing penmi ia kan dika video ya kabal ai kateng discover East Jantir Hills ki bapun kinong sang perthai amtang na kajalla handai na kelang ki bentai jong kari India bat kumjur na kelang ka perthai ke liya tu cha East Jantir Hill District bat de namar kan ka daw ki bapun ki terus spot kimi apo Jantir Hill District la kalong lagi bos sarkar lani ki brashna bat penondo de ki riushimet nalor ke bala pelong lupa di board jaka mariang lani ke bala pelong lupa dau play handrai hapdeng kani ka jengkio jaka kam sangkai perthai lani ka tourism hapo East Jantir District ka basngo lengo kalong ba kani ka office kadan jaka office jong tourist officer handrai kinong trai kim dan satya ya kani lalap aka jingle jurup jaka sang Jantia National Council clear circle hapo ka jalam jong jal secretary usam la me bantai lang suklan haka baka senggalalap baka jengkhang ka pli rai omdan nong trai satya ka senggalalap ru ba udon utoris officer beri pe yagani ka office rai mantala sisnam juwan trai satya ka senggalapan pau ka jeng sngol lungo baka bu ka jengkeli laun di utoris officer usim tulom na em halo gani ka jenglap na galen ka senggalai ban ujor sha Deputy Commissioner East Jantir District nagamta ban dawanu ubo di ban tuklar ban pe bagan di ka office kadai ban trekam ban bu ka jeng keliru bali bakinong tray kim juwan tray satya hakan di ka office adin bangi layo ya ka jing ujor na ki babun kinong song snong jong ka di ka than haka bay day bat kan di ka tanat trekam officer jong ka tourist haka ba ki padba ki ju complain ba amton satya kita kinong tray ba officer lo kim julap ba udon hakan di ka office tingin liang jong ka seng ilawan ban jurip ban gilalap syata lagi jong ikmat bayaka jikang jong ni office kapli rai umpat don weru tau nong tre dah bangila keli ya bangil keli ya hajing ide bat officer kia tu bau ni officer lakot ke hakasisnam ka bau umjuban tre te ngil len keliang jong ikum geseng kwa na ni officer bau de ban pensai bana kadau ayu bala pelong ayu bau umjuan ban tre hakani office yo ba yo le se do don kadau lada kerja ba umon bantre na kata ka ba kami jong pagba na kaliang jong ikung keseng ni peram jur ban ni peram ru ya ke sorkal ka badai bor pun pe ke ka office pa ka de particular halor ka ni pat ka deru ban percay na ka ikadaw bal pelong di office balong thli kum ni mar ka ni ka office ka badai ban pe ya ka kam jong kai ha ka ni ka thain ka jong ni kumbang liyo i ba ka ni ka East Jantir ke distrik jongi ke don sibun kita ki jaka jengok kai ki badang idon kam sisa ban yo ya kata jingirap na kaliang jong sorkar na kaliang ni ke department ta ka jingeli ke long ka kwa penbu ke sorkar hato ladam don uni officer beri pe ya ke tenat ladam don kita ki nong tre hato la mo ban kentiu ya kata ka kam jengok kai ban ajing mutoi om tang ya ki nong jong snong andre la ka jingirap kan wan bat ka jing mutoi kan yo na kaliang jong sorkar kan bentoy om tang ya ki nong jong snong om tang ya ki district andre kan bentoy ru ya ka jelai bro ko we terliang jongi lada ka jing bom don jong ni officer bo ule matla leni ule menle ngil yang ka jongi ngi peram jur ya kan ni ban ngi buru ka jing keli ya ka sorkar hatu ka tulop pi anem aya ki ni nong tre ki bom wan tre baya ka pisa jong pai ba om de penserwakai om de menlekai andre ni dawaru dagi bor beri pej ya katani ketrat bahkan tuklar halor kani ya uli officer beri pej ya kani ketnat bau de percaya saki pai ba knam ki pai ba ki sotu ban ki ikadaw bel pelong ya u bor munjuan tre ha kani office
Ta ba yede bat kani kam ngini le ka chung seng ila le kenduru bat deputy commissioner baik kani ka ba kam ne chung di ka thang jungi bat ni la kenduru yo deputy commissioner bau de ban le hala kane knang ba kani ka office kan lo ka jum toy bat kan airu ka jing skri ka bopura ne buta ka ba kam yat chung pat ba bat kham tam ban la bat ai ka jing ta jing skri ban promote le ban ketiu ya kita ki caka chung kai knang ba kan ban ka jum toy ya kun samla hakal yang yo kam ki jam